ki meaning jingmut kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Balei ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Sngewbha check ïa ki link hapoh description. Ale ngin ïa peit. Application ka mut ka jingkyrpad. Approximate ka jingantad. Approve mynjur. Arise ïeng joit. Attempt ka jingpyrshang. Assent ka jingmynjur. Arrangement ka jingbuh beit buh ryntih. Blame ka mut kynnoh tei pop. Bite dait. Blast pthei. Bless ka jingkyrkhu. Blind ba matlah. Blood ka snam. Boil shet. Collapse ka mut kyllon. Combine pynïasoh lang. Compare ïanujor. Competition ka jingïaleh. Concentrate pynleit jingmut. Conclude pynkut. Condemn pynrem. Confidence ka jingshlur. Damage ka mut ka jingduh. Debate ka jingïapyni nia. Deduce khate lane shim noh. Decoration ka jingitynnad. Declare pynbna. Defamation pynjah burom. Demise ka jingïap. Deserve dei hok ban ïoh. Especially ka mut khamtam. Asterisk ba buhrieh. Eruption pthei kynsan. Evidence ka sakhi. Everlasting ba neh junom. Estimate pynshongdor. Esteem ñiewkor. Essential ba donkam eh. Formula ka mut ka rukom. Forthcoming ban sa wan. Founder u nongsem. Fraction ka jingbynta. Fracture ka jingpait. Frank ba shai ba phak phak. Fraud ka buit thok. Fiber u ksai. Genius ka mut ba stad palat. Globe ka jingsopti. Gold ka ksiar. Gravity ka jingkhia. Grenade ka jingpynpthei. Grey ba bthuh. Grief ka jingsngewsih. Hailstone ka mut u phria. Hammer u tyrnem. Harvest ka por ot. Hide ba buhrieh. Hideous ba itieng lane i shyrkhei. Housekeeper u nongsumar ïing. However la kumno ne kumno. Impact ka mut ka jingtyngkhuh. Impair pynsniew pynmynsaw. Impatient bym lah ap ne shah. Impartial bym shah shiliang. Illiterate bym nang ban pule. Illness ka jingpang. Illegal ba pyrshah ïa ka aiñ.